Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Kolose, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 11. Lada la pynmihpat ïa phi lem bad U Khrist, to wad ïa kiei kiei kiba ha bneng, shaba U Khrist u don, u shong ha ka kamon jong U Blei. To im jingmut ïa kiei kiei kiba haneng, ym ïa kiei kiei kiba ha ka khyndew. Namar phi la ïap, bad ïa ka jingim jong phi la buhrieh lang bad U Khrist ha U Blei. Haba U Khrist uba long ka jingim jong ngi un paw, te phi ruh phin paw lang bad u ha ka burom. Namar kata to pynïap duh ïa kiei kiei kaba kynja pyrthei kaba don ha phi, ka jingawria, ka jingbymkhuid, ka jingkwah brai, ka jingtrew basniew bad ka jingkhwan lalot, kaba long ka jingmane blei thaw. Na ka daw jong kine ka jingbitar jong U Blei ka wan hiar. Phi la jum lien ha kine mynno mynno mynba phi la im ha ki. Hynrei mynta to bret noh ïa ki baroh, ïa ki jingbitar, ka jingdom riang, ka jingmut sniew, ka jingkren beiñ bad ïa ka jingtla sih na ka shyntur jong phi. Wat ïam lamler shuh para ma phi, namar ba phi la sliet ïa u briew barim lem ki kam jong u, bad phi la phong da u briew bathymmai, ïa uba la pynthymmai ha ka jingtip katkum ka dur jong u nongthaw jong u. Hangta yn ym don Grik ne Jiw, uba la shah ot sher, na khlem shah ot sher, u nongwei, u Scythia, u mraw ne uba laitluid, hynrei tang U Khrist uba long baroh bad ha baroh. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 145. Katno U Trai u long babha ïa baroh. Ngan kyrkhu ïa me man la ka sngi, bad ngan ïaroh ïa ka kyrteng jong me junom la junom. U Trai u long uba khraw bad ïa uba dei ban ïaroh shikatdei. Ïa ka jingkhraw jong u yn ym lah ban thew. Katno U Trai u long babha ïa baroh. Baroh ki jingthaw jong me kin ainguh ïa me ko Trai, bad baroh ki riewngeit jong me kin kyrkhu ïa me. Kin ïathuh shaphang ka burom ka jingsynshar jong me, bad kin pynbna ïa ki kam bakhraw bor jong me. Katno U Trai u long babha ïa baroh. Ban ym pynithuh ïa ka bor jong me ha ki khun bynriew, bad ïa ka burom baphalang jong ka jingsynshar jong me. Ka hima jong me ka long ka hima bymjukut, bad ka jingsynshar jong me ka neh pateng la pateng. Katno U Trai u long babha ïa baroh. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 20 haduh ba 26. Jisu la peit shaiñ ha ki synran bad u la ong, suk ma phi kiba duk, naba ka hima U Blei ka long ka jong phi. Suk ma phi kiba thngan mynta, naba yn pynkdang ïa phi. Suk ma phi kiba ïam mynta, naba phin sa rkhie. Suk ma phi haba ki briew ki isih ïa phi, bad haba ki kyntait ïa phi, bad ki kren beiñ ïa phi, bad ki weng noh ïa ka kyrteng jong phi kum kaba sniew, na ka bynta jong U Khun U Briew. To kmen ha kata ka sngi, bad to kynthih da ka jingkmen, naba ha khmih ka bainong jong phi ha bneng ka long kaba khraw. Namar ki kpa jong ki ki la leh kumjuh ïa ki nongïathuhlypa. Hynrei kordit ïa phi kiba riewspah, naba phi la ïoh ïa la ka jingtngen. Kordit ïa phi kiba kdang mynta, naba phin sa thngan. Kordit ïa phi kiba rkhie sahuh mynta, naba phin sa sngewsih bad phin sa ïam. Kordit ïa phi haba ki briew baroh ki kren pynroh ïa phi, namar ki kpa jong ki ki la leh kumjuh ïa ki nongïathuhlypa ba lamler. Ka Gospel jong U Trai.